Shim jingrwai Sdang Mass Bakhuid nombar 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Dem mane ba u long Blei. Alleluia. Rah sha U Trai la jingainguh. Alleluia. La ki sam to ïa kynduh. Alleluia. Uba khraw, uba don bor. Alleluia. U long syiem halor baroh. Alleluia. U Kynrad para dem nguh. Alleluia. U jong ngi, ngi ki jong u. Alleluia. Sur U Trai to sngewbha ong. Alleluia. Sngap ïa nga bad pynmanbha. Alleluia. Wat pyneh dohnud jong phi. Alleluia. Kum hyndai ki kpa jong phi. Alleluia. Ngi dem nguh U Kpa U Khun. Alleluia. U Mynsiem ngi nguh kumjuh. Alleluia. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Dem mane ba u long Blei. Alleluia. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, mynta ka sngi ngi rakhe ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Kumjuh ruh ngi rakhe ka sngi burom jong ka Independence Day jong ka ri jong ngi. Ha kane ka Mass Bakhuid, ha kane ka khyllipmat, katba ngi rakhe ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng bad ka Independence Day jong ka ri India jong ngi, to ngin duwai kyrpang na ka bynta ïalade, to ngin aiti ïa la ki ïing ki sem jong ngi ha khmat U Blei kam kyrpang ha kane ka Mass Bakhuid. To ngin kyrpad ïa ka Maria Theisotti ban ïasaid na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi baroh. Bad kumjuh ruh ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng pynkynmaw ïa ngi lane hikai ïa ngi iwei pa iwei ban im ka jingim kaba khuid, ban im hok ha khmat U Blei, ha khmat ki briew baroh, khnang ba U Blei un ai bainong ïa ngi iwei pa iwei. Kumjuh ruh ha kane ka Mass Bakhuid, ko hynmen ko para, to ngin kynmaw ïa ka ri jong ngi, to ngin duwai kyrpang na ka bynta ka ri India jong ngi, to ngin duwai na ka bynta baroh ki leaders, nongïalam jong ka ri India, to ngin duwai ba ai ba yn sa don ka jingsuk ha kane ka ri jong ngi. Bad kumjuh ruh ha kane ka khyllipmat, ha kane ka Mass Bakhuid, to ngin duwai kyrpang na ka bynta ki ïing ki sem jong i Bah Fuljen Kharbani, bad na ka bynta ki khun ki kti baroh, ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki barabor. Kumjuh ruh to ngin duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Mebalari Mawsor ba la khlad noh, ai ba U Blei un ai ïa ki jingjahthait ka bymjukut. To ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong i Christina Solangphiaw bad arngut ki khun, khamtam eh to ngin duwai na ka bynta i Isabella Solangphiaw, iba la dap 11 snem mynta ka sngi, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa i. To ngin duwai ruh na ka bynta i Winia Waniang, ba la dap shi bnai ka jingkhlad noh jong i, khnang ba in ïoh ka jingim bymjukut. To ngin duwai na ka bynta i Basynshar Nongtngar, ba in don hapdeng ka jingpang jingshitom, to ngin kyrpad ïa U Blei ban ai ïa ka jingkhot jingkhiah met bad mynsiem. To ngin duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i James Bond Solangpiaw, bad i Kong Joyful Thongni, bad lai ngut ki khun, khamtam ïa i Tophibet ba i pang khmat. To ngin duwai na ka bynta i Lamphrang Thongni, ba ïoh accident, to ngin aiti ha khmat U Blei, khnang ba U Jisu un ktah ïa i, khnang ba in ïoh kloi ka jingkhot jingkhiah met bad mynsiem. Ko para bangeit, bad kane ka jingthmu, da ka jingngeit kaba khraw, to ngin aiti baroh kiwei kiwei ki jingthmu jong ngi ruh ha khmat U Trai. Ai ba U Blei un pdiang ïa ka jingthmu jong ngi, bad ai ba ngi baroh ngin ïa pdiang shibun ka jingkyrkhu jong U Trai halor jong ngi, kham kyrpang lyngba ka jingïasaid lang jong ka Maria Theisotti. Ha kane ka khyllipmat, to ngin sangeh shipor, bad to ngin sngewsih ruh shaphang ki pop jong ngi baroh. To ngin aiti baroh ki pop jong ngi ha khmat U Trai ha kane ka khyllipmat. Bad to ngin kyrpad ïa U Jisu mynta ban map ïa baroh ki pop jong ngi, ban sait khuid ïa ka dohnud jong ngi da ka snam jong u. Khnang ba ngin lah ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid da ka dohnud kaba khuid. Mynta dap da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Burom U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang, ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei, bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei badonbor baroh ba im junom, me uba ha ka jingpynïaid ba phylla jong me, me la saiñdur ba ïa ka India yn kha kum ka ri ba laitluid hapoh ka dak bakhraw jong ka jingpyndonburom ïa ka Maria Theisotti ba khlem pop. To sngewsynei ban ai ba yn pyllait ïa ngi na ka jingsniew baroh, ba da kaba ïa buh jingmut ïa kiei kiei kiba haneng, ngin lah ban ïoh bynta ha ka jingpura ka jingim. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule banyngkong. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw. Ïa ka templ jong U Blei kaba hapdeng, kaba ha bneng la plie, bad la paw ka dak bakhraw ha bneng. Kawei ka kynthei kaba kup da ka sngi bad u bnai hapoh ki kjat jong ka, bad halor ka khlieh jong ka ka pansngiat 12 khlur. Ka la pun khun bad ka la lynñiar jam ha ka jingsuh kha jong ka, naba ka shitom ban kha. Te la paw sa kawei pat ka dak ha bneng. Ha khmih, u ïakjakor uba heh, uba saw kum ka ding, uba don hynñiew khlieh bad 10 reng, bad u don hynñiew tylli ki pansngiat halor ki khlieh jong u. U tdong jong u u la sar lai bynta na ki khlur ka bneng, bad u la pynnoh arsut ïa ki sha ka pyrthei. Bad u ïakjakor u la ïeng ha khmat kata ka kynthei kaba la jan kha khun, ba un ïoh bam duh ïa i khun jong ka ynda ka la kha ïa i. Ka la kha u khun shynrang, uta uban synshar ïa ki jaitbynriew baroh da u dieng duhnar. Hynrei ïa u khun jong ka la rong noh sha U Blei bad sha ka khet jong u. Bad kata ka kynthei ka la phet sha ri kynjah, sha ka jaka ba U Blei u la pynkhreh kyrpang na ka bynta jong ka. Te nga la ïohsngew ïa ka sur bajam ha bneng kaba ong, La poi mynta ka jingpynim bad ka bor, ka hima U Blei jong ngi bad ka bor synshar jong U Khrist jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 45, nombar 728. 728. Ïing ka sim ha mon jong me, kaba riam da ksiar nylla. Ha sngap ko Khun, shkor ki ktien kiba ngan kren ha phi. Klet noh ïa la ki kur ki kha bad ïing u kpa. U Syiem un sa ïa mad ïa jingbhabriew jong phi ko khun. U long kynrad jong phi, pyndem lade ha u. Ïing ka sim ha mon jong me, kaba riam da ksiar nylla. Ki nongtirus kin khroh burom na phi da ki jynai. Ki bariewspah pat da ka spah ba harukom. Khmih ka khun sim kaba bhabriew, lum puiñ palat kiwei. ba la pynriam i ping da ka jaiñkup sai ksiar. Ïeng ka sim ha mon jong me, kaba riam da ksiar nallam. Ha ki jaiñkup bun rong shu sim ki la ïalam ïakam. Ki thei synran bad bud kynhun sawdong jong kam. Ha ka kynnoh ha ka risa ki la ïalam ïakam. Ba ka jingkmen ki rung ha ïing dulan u sim. Ïeng ka sim ha mon jong me, kaba riam da ksiar nallam. Ki khun jong phi kin mih bujli ïa ki kpa men jong phi. Kin long kynrad bad kin synshar ïa ka pyrthei. Jingduwai jong nga kan pynsanam ïa ka kyrteng jong phi. Ki paid bynriew kin sa ïaroh ïa phi junom. Ïeng ka sim ha mon jong me, kaba riam da ksiar nallam. Ka jingpule ba ar, ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, ïa u Khrist la pynmihpat na ka jingïap, u soh nyngkong jong kiba la ïohthiah noh. Namar kumba da u briew la wan ka jingïap, kumta da u briew ruh la wan ka jingmihpat jong kiba ïap. Namar kumba ha u Adam baroh ki ïap, kumta ruh ha u Khrist yn sa pynmihpat ïa baroh. Hynrei ïa uwei pa uwei ha la ka pali ka pali, u Khrist u soh nyngkong, bad nangta ha ka jingwan jong u, kito baroh kiba long ki jong u Khrist. Hadien kata ka wan ka jingkut haba yn aiti ïa ka hima ha U Blei u Kpa. Ynda u la pynduh thiaw ïa baroh ka jingsynshar, ka bor bad ka iktiar. Naba u dei ban synshar tad haduh ba un da pyndem lut ïa ki nongshun jong u baroh hapoh ki kjat jong u. Bad ka nongshun ba khadduh ka dei ban pynduh thiaw ka long ka jingïap. Naba U Blei u la pyndem lut ïa kiei kiei baroh hapoh ki kjat jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia. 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 Ïa ka Maria la shim noh sha bneng, baroh ka kynhun jong ki angel ka risa kmen. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kito ki sngi, ka Maria ka la ïeng bad ka la leit bak sha ri lum, sha ka shnong ha Judia. Bad ka la rung ha ka ïing u Zakaria, bad ka la ai khublei ïa ka Elizabeth. Haba ka Elizabeth ka la ïohsngew ïa ka jingkhublei ka Maria, i khunlung ha ka kpon jong ka i la kynjing. Bad ka Elizabeth ka la dap da u Mynsiem Bakhuid, bad ka la pyrta da ka sur kaba jam. La kyrkhu ïa phi na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh jong ka kpoh jong phi. Hato nga dei kaei, ba kat ka kmie u Trai kan da wan jngoh ïa nga? Naba ha khmih, haba ka sur ka jingkhublei jong phi ka sawa ha ki shkor jong nga, i khunlung ha ka kpoh jong nga i la kynjih da ka jingkmen. Bad suk kata kaba la ngeit ba kan don ka jingpynurlong ïa kata kaba la kren ha ka na u Trai. Te ka Maria ka la ong, ka dohnud jong nga ka ïaroh pyndon burom ïa u Trai. Bad ka mynsiem jong nga ka shad kmen ha U Blei u Nongpynim jong nga. Naba u la ñiew burom ïa ka jinglong rit ka shakri jong u. Naba ha khmih, naduh mynta baroh ki pateng bynriew kin sa khot ïa nga kaba la kyrkhu, namar uta uba don bor u la leh kiei kiei kiba khraw ïa nga, kaba khuid ka kyrteng jong u. Bad ka jingisynei jong u ka long ha kito kiba tieng burom ïa u pateng la pateng. U la pynih ïa ka bor bam da ka ksanti jong u, u la pyndum buit ïa kiba sarong ha ki jingpyrkhat bari ki dohnud jong ki. U la pynhiar ïa kiba khraw bor na ki khet jong ki, bad u la kyntiew ïa kiba rit baria. U la pynkdang ïa kiba thngan da kiei kiei kiba bha, bad ïa kiba riewspah u la phah noh thylli. U la ïarap ïa u shakri jong u, u Israel, u da kynmaw ïa la ki jingisynei, kumba u la kren ha ki kpa tymmen jong ngi, ha u Abraham, bad ha ki khun ki ksiew jong u junom. Ka Maria ka la sah bad ka Elizabeth kumba lai bnai, bad ka la leit phai sha la ïing. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi rakhe ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng, met bad mynsiem. Kumjuh ruh mynta ka sngi ngi rakhe ïa ka Independence Day jong ka ri jong ngi, jong India. Ko hynmen ko para ba ïeit, ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng, met bad mynsiem. Ïa kane ka jinghikai la pynbna paidbah da u Pope Pius 12 ha ka 1 tarik u bnai November ha u snem 1950, ha ka dulir jong u, ha ka document jong u, Munificentissimus Deus. Ha kane ka document, ha kane ka dulir jong u, u Kpa Bakhuid u Pius 12 u hikai ïa ngi ba U Blei u la shim noh ïa ka Maria met bad mynsiem. Ynda la kut ka jingim jong ka Maria ha kane ka pyrthei, ynda ka Maria ka la dap leh ïa kiei kiei baroh U Blei u la ong ïa ka ban leh, U Blei u la shim noh ïa ka met bad mynsiem sha bneng. Kane ka dei ka jingngeit jong ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngi ngeit ba U Blei u la shim noh ïa ka Maria met bad mynsiem sha bneng. Bad mynta ka Maria Theisotti ka don sha bneng, bad ka dang ïasaid, ka dang duwai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Bad ko hynmen ko para ba ïeit, katba ngi rakhe mynta ka sngi, kane ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng, kane ka sngi burom hikai ïa ngi iwei pa iwei, kane ka sngi burom pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngi dei ban im ka jingim kaba khuid haduh katta katta ha khmat U Blei. Ngi dei ban im khuid, ngi dei ban im hok ha khmat U Blei. Bad ngi dei ban im kum ki khun jong U Blei. Haba ngi peit ka jingim jong ka Maria Theisotti ngi ïohi ka Maria ka la im ka jingim kaba khuid haduh katta katta. Haduh katta khyllipmat U Blei u la khot ïa ka Maria ban long ka kmie jong u Khun jong U Blei. Naduh katta khyllipmat ka Maria ka la ong hooid ïa U Blei. Ngi ïohi ka Maria ka la ïohmad shibun ki jingeh ha ka jingim jong ka. Namar ka Maria ka la ong hooid ïa U Blei. Hato ngi tharai, hato ngi ïohi ha ka gospel baroh ka Maria ka la im ka jingim, ka la ïoh kaba ka jingim kaba suk haduh katta katta? Em. Naduh katta khyllipmat ka Maria ka la ong hooid ïa U Blei. Ka la sdang ban ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim jong ka. Ka la sdang ban ïohmad shibun ki jingeh ha ka jingim jong ka. Hynrei hapdeng kito ki jingeh baroh, kumno ka para ka Maria ka la shaniah tylli tyllan ha U Trai. Ka Maria ka la shaniah tylli tyllan ha U Trai, ka Maria ka la ngeit skhem ha U Blei. Te katba ngi rakhe kane ka sngi burom mynta ka sngi, ngi dei ban kylli ïa lade. Haba ngi iwei pa iwei, haba ngi ïohmad shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi, haba ngi sngew kynja, haba ngi sngew marwei, haba ngi ïohmad shibun ki jingpang jingshitom ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïohmad shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi, hato ngi la ne em ban ngeit skhem ha U Blei? Hato ngi la ne em ban shaniah tylli tyllan ha U Trai? Hato ngi la ne em ban ngeit ba U Blei u don shisha ryngkat bad nga, U Blei un ym ïehnoh ïa nga? Ka Maria ka la ngeit skhem. Kumba nga la ong, naduh katta khyllipmat ka la ong hooid, yes to the Lord, ka la ïohmad shibun ki jingeh. Ki briew ki la artatien, ki briew ki la kren beiñ ïa ka, ki briew ki la kren pyrshah ïa ka, ki briew ki la ïehnoh ïa ka bad ki la sngew marwei, ki la sngew kynja ha ka jingim jong ka, hynrei ka la shaniah ha U Blei, balei? Namar U Blei u la khot ïa ka. Bad ka la ngeit, U Blei jong nga u don bad nga, ka la ngeit, ka la shaniah. Bad ynda ka Maria ka la ong hooid ïa U Blei, ka la ong em ïa ka pyrthei. When Mother Mary told yes to the Lord, she said no to the world. She told no to many things in her life. Ka Maria ka la ong em ïa ka pyrthei, ka la ong em ïa ka jingpynshoi jong u bymman, ka la ong em ïa ki pop, bad ka la isih ïa ka pop. Ynda ka la ong hooid ïa U Trai U Blei, ka la ong em ïa ki pop. Hooid, lehse u bymman u ksuid u la wan, u la pynshoi ka har rukom. U bymman u la pynshoi ka bun sien. Hynrei ka Maria ka la ong em. No to all temptations, no to the world. Ka Maria ka la ong. Te kane ka sngi burom jong ka jingshim noh ka Maria Theisotti sha bneng met bad mynsiem, pynkynmaw ïa ngi, hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi ruh ngi dei ban ong em ïa ka pyrthei. Ngi dei ban ong em haba u bymman u wan pynshoi ïa ngi. Ngi dei ban ong em, ngi dei ban isih ïa ka pop. Haba ngi peit ïa ka jingim jong ka Maria Theisotti ngi ïohi ka Maria ka la isih ïa ka pop, khlem leh pop ei ei. Hato ngi tharai ka Maria khlem ïohmad jingpynshoi ha ka jingim jong ka? Em. Don ki por lehse ki bymman ki la wan ban pynshoi ïa ka Maria ban tham sneng ïa U Blei, ban im katba ka mon. Hynrei ha kato ka por baroh ka Maria ka la shaniah ha U Blei. Namar ka Maria ka la dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Namar ka la im ka jingim kaba khuid, kumno ka para, U Blei u la phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ka Maria. Bad U Mynsiem jong U Blei u la ai bor ïa ka Maria ban leh pyrshah, ban ïeng pyrshah ïa baroh ka jingpynshoi jong u ksuid, jong u bymman ha ka jingim jong ka. Bad kumjuh ruh ka sngi burom jong ka Maria Theisotti, kane ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng, pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngi don ka jaka sha bneng, ba ngi baroh ngin poi sha bneng. Ngi rakhe ka jingshim noh ka Maria Theisotti met bad mynsiem sha bneng. U Blei u la shim noh ïa ka sha bneng. Kane ka sngi burom pynkynmaw ïa ngi, hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh kum ki khun jong U Blei ngi dei ban poi shano? Ngi baroh ngi dei ban poi sha U Blei. Ngi baroh ngi dei ban poi sha bneng. Bad lada ngi im ka jingim kaba khuid haduh katta katta, lada ngi im khuid ha khmat U Blei, lada ngi im hok ha khmat U Blei, lada ngi leh nadong sha dong tang ban pynkmen ïa U Blei, lada ngi leh nadong sha dong tang ban pynsngewbha ïa U Blei, ngi baroh ngin poi sha bneng. Namar balei? Ka Maria Theisotti ka la pyni ïa ngi. Namar lada ngi im ka jingim kaba khuid, U Blei un sa ai bainong ïa ngi. U Blei un sa kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Te ha katba ngi rakhe kane ka sngi burom mynta ka sngi, ngi dei ban kylli ïa lade kumno ka para, hato ngi iwei pa iwei, hato ngi dang im ka jingim kaba khuid ne em? Hato ngi dang im ka jingim kaba khuid ne em? Lane hato ngi dang im katba ngi mon? Hato ngi dang im katba ngi mon? Don ne em ki por ba ngi bteng ïa ka sakramen jingphla pop? Hato ngim ju phla ïa ki pop? Hato ngim ju aiti ïa ki pop? Lane hato ngim ju aiti ïa lade ka jingim jong ngi ha khmat U Blei? Bad bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi bteng ïa ka sakramen jingphla pop. Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi bteng, ngi ong ym lei lei. Ym lei lei, ngi ong bun sien. Mo, em, hynrei ka jingim jong ka Maria Theisotti dei hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi dei ban isih ïa ki pop. U bymman u don nadien jong ngi, namar balei? Ngi baroh ngi long ki khun jong U Blei. Namar ngi baroh ngi long ki khun jong U Blei, u ksuid un sa wan nadien jong ngi, un sa tan ïa ngi sha u bunsien. Un sa tan ïa ngi iwei pa iwei sha u, khnang ba ngin im ka jingim kaba sniew, bad ngin pynsngewsih ïa U Blei, bad ngi baroh ngin pynïam ïa U Blei. Lada ngi leh pop, lada ngi im ha ka pop, u bymman u sngewkmen. Ko mon ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, katba ngi rakhe kane ka sngi burom jong ka jingshim noh ka Maria Theisotti sha bneng met bad mynsiem, ngi dei ban kylli ïalade, hato ngi im ka jingim kaba khuid? Lada ngi dang im katba ngi mon ha kane ka Mass bakhuid, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei. To ngin kyrpad ïa ka Maria Theisotti ban ïasaid na ka bynta jong ngi, ban duwai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ba kumba ka la im ka jingim kaba khuid haduh katta katta, ba kumba ka Maria ka la ong ïem ïa ka pyrthei, kumba ka la ong ïem sha ki jingpynshoi baroh jong u bymman, ai ba ngi iwei pa iwei ngin ïoh pdiang kato ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ban ong ïem. Haba u bymman u wan ban pynshoi ïa ngi, haba u bymman u wan ban pynshoi ïa ngi ban im ha ka pop, ban leh pop baroh, ai ba ngi baroh ngin ïoh pdiang kato ka bor ban ong ïem. Bad ai ba ngi baroh ngin im ka jingim kaba thymmai, ka jingim kaba khuid. Bad kumjuh ruh kane ka sngi burom pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngi dei ban shaniah ha U Blei tylli tyllan. Ha ka jingim jong ka Maria, kumba nga la ong, ha ka jingim jong ka Maria Theisotti ka la ïohmad bunsien ka jingsngewsih, ka la sngewsih, ka la ïam, lehse marwei marwei, lehse ka la ïam, ka la jaw ummat. Haba ki briew ki la ïehnoh ïa ka, haba ki briew ki la kren pyrshah ïa ka, haba ka la sngew marwei, ka la ïam marwei marwei. Hynrei ha kito ki por baroh, hato ka Maria ka la duh jingkyrmen, hato ka la duh jingngeit ha U Blei? Em. Ka la ngeit skhem. La kajuh ka rukom, ngi iwei pa iwei ngim dei ban duh jingkyrmen hapdeng ki jingsngewsih kiba khraw, hapdeng ki jingkhuslai kiba khraw, haba ngi sngew kynjah, haba ngi sngew marwei, haba ki briew ki ïehnoh ïa ngi, ngi dei ban kynmaw U Blei jong ngi u don bad ngi, namar ngi long ki khun jong U Blei. Kumba ka Maria ka la ngeit, kumba ka Maria ka la shaniah tylli tyllan ha U Trai, ngi iwei pa iwei ngi dei ban shaniah ha U Blei, bad wat klet, U Blei u don bad ngi, U Blei un ym ïehnoh ïa ngi iwei pa iwei. Ko mon ko para ba ïeit, kumjuh ruh katba ngi rakhe ka Independence Day mynta ka sngi, to ngin duwai ruh na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka ri India. Yn sa don jingsuk ha kane ka ri jong ngi, haba ngi phai sawdong jong ka ri, haba ngi phai shane shatei baroh, ngi man ka sngi ngi ïohsngew bun ki news kaba sniew. Ha kane ka Mass bakhuid, to ngin aiti ïa ka ri jong ngi ka India hapoh ka dohnud jong ka Maria Theisotti. Ai ba ka Maria Theisotti kan ïasaid na ka bynta ka ri kam kyrpang, ai ba ka Maria Theisotti kan duwai na ka bynta baroh ki nongïalam jong ka ri, baroh ki political parties, baroh ki leaders jong ka ri jong ngi. Ai ba kin trei shitom ban wanrah ka jingkmen bad jingsuk ha kane ka ri jong ngi. To ngin aiti kine ki jingthmu baroh ha khmat U Trai katba ngi shim bynta kane ka Mass bakhuid. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem. La khan ha Mari Theisotti. La shah lehbeiñ sha sahnarphna. Bad la shah ïam namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat. Hadien kata u kiew sha bneng. U shong ha ka kamon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ïa U To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba la pyllait ïa ka Maria ka kmie jong U Jisu na ka pop baroh shi jingim, bad la kyntiew ïa ka met bad mynsiem sha ka burom ha bneng. Ka jubab jong ngi ka long, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, Bishop jong ngi, khlem katekis, kin dup lah ban pynjngai na ka pop khnang ban ïalam sha ka jinglaitluid shisha ïa ki paid bynriew. Ba la pynkamti ha ki sumar jong ki, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin dup long ka nuksa ïa ki bym long Khristan, ka jingïaieit, ka jingshakri markylliang, kan dup pyllaitluid ïa ngi da shisha. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin dup pyrthuh ïa ka jingngeit sneng jong ka Maria ha la u Khun, da u pyndep ïa la ka kamram ha ka jingim marwei marwei bad para briew. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew kiba bat ïa ka bor paidbah, ba kin ym wad jingmyntoi tang lade, bad kumta kin dup kynmaw kyndiang ïa ka jingbha jong paidbah ba ki dei ban shakri. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki paid baroh ha kane ka ri jong ngi, ba U Mynsiem un dup ai ha ki ïa ka jingshemphang, ba tang ha U Khrist u briew u lah ban shem ïa ka jinglaitluid shisha bad ka jingim bapura. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jar jar shipor hapoh ka dohnud jong ngi, to ngin aiti baroh kiwei ki jingthmu jong ngi ruh ha khmat U Trai ha kane ka khyllipmat. To ngin duwai kyrpang na ka bynta ka parish jong ngi, na ka bynta baroh ki balang shnong jong ka parish, na ka bynta baroh ki ïing ki sem jong kane ka parish jong ngi. Ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei barabor. Kumjuh ruh to ngin aiti baroh ki jingsngewsih jong ngi, ki jingkhuslai jong ngi, ki jingpang jingshitom jong ngi, baroh ki jingdonkam jong ngi, to ngin aiti ha khmat U Trai ha kane ka khyllipmat. Ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ai ba ngi baroh ngin ïoh pdiang ka jingkoit jong ngi met bad mynsiem lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Kumjuh ruh to ngin duwai na ka bynta ka ri India jong ngi. Ai ba ka Maria Theisotti kan ïasaid na ka bynta kane ka ri, ba ngi baroh ngin ïoh mad katu ka jingsuk. Ko Kpa, ngi ïaroh ïa me na ka bynta ka burom ba la pynkup ba ka kmie bakhuid jong ngi ha ka sngi jingshim noh ïa ka sha bneng. To pyllait ïa ngi na ka pop, to pynlong ba ngin ïaineh bad U Khrist shilynter, ba ngi ruh ngin dup lah ban ïaroh ïa me ha kawei ka sngi na ka bynta ka jingisynei jong me kaba khlem kut. Ngi kyrpad ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nambar 366. 366. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsphun ka jong me. Ngi la ïoh u kpu ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewbha jingai na ka dohnud jingtrei shitom jong ngi. To pynrung ïa ki ka doh ka snam jong me. Ngi ainguh ïa me me ko Trai Nongthaw. Namar ka jingsbun ka jong me ngi la ïoh ka waiñ ban sa kynmaw. Ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewbha jingai nga ka dohnud jingtrei shitom jong ngi. To pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. U sohter jubkew hapoh lyngkha bad soh ha u tnga ding soh waiñ. Hadien ba maïan kin sa kylla jingbam bad jingdih ïa u briew pynkhlaiñ. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewbha jingai nga ka dohnud jingtrei shitom jong ngi. To pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingtyrwa jong ka jingïeit jong ngi kan kiew sha khmat jong me ko Trai, bad da ka jingïasalem jong ka Maria Theisotti ïa kaba la shim noh sha bneng. To ai ba ki dohnud jong ngi kiba khlang da ka ding ka jingïeit kin angnud barabor tang ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar mynta ka sngi ïa ka kmie basotti U Blei la shim noh sha bneng ba kan long kum ka jingsdang bad ka dur ka dar jong ka jingjanai jong ka balang jong me, bad ka dak ka shin jong ka jingkyrmen baskhem bad ka jingpyntngen ïa u paid pilgrim jong me. Da lei lei men ym shah ïa ka ban wad ban mad ïa ka jingpyut jong ka jingtep, naba na ka doh jong ka hi ha ka rukom ba ym la shemphang ka la kha ïa u Khun jong me uba la wan long briew, u nongseng jong baroh ka jingim. Bad kumta ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel ngi ïaroh ïa me katba ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko ha ka para sar sina kane khyllipmat, ryngkat bad ïa u kpu bad kane ka main, to ngin aiti baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat U Trai. To ngin aiti ïa ka ïing ka sem jong ngi. To ngin duwai na ka bynta ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun kti jong ngi, hynmen ki para jong ngi. To ngin aiti baroh ka jingpang jingshitom jong ngi. To ngin duwai kyrpang na ka bynta ka ri jong ngi. Katba U Jisu un pynkhylla ïa une u kpu bad ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u. To ngin duwai ai ba U Jisu un pynkhylla ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phai ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim, bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim, bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me, haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka jingkhang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïarap na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor ka burom, mynta bad junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ki ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin tyrwa da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Hynrei shon tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa thiah. Number 211. 211. Ïa u nongsiewspah halor duwan, kynhun angel ki dem kyrkhu. Da jingsngewrit na bneng u wan, kong u ka ktien lyngdoh jong u. Ale mane ïa U Trai Jisu ha sakramen, to wan ngin ai jingkmen. Jisu ba ïeit, ngam long ba bit, kam het ban bam ka snam ban dih. Shu ong ka ktien man ngan sa koit, mynsiem kan shlur ïa me ban kmie. Ïa u angel ngi wan ban bam na me, U Trai ba khreh ha sngi khawai. Ka bor phylla u la wan ai ha ki lyngdoh bakhuid jong u. Ki ktien kyntang ba mad ïa U Trai, U Blei ka bneng ba la kyrkhu. Ko Blei bakhraw, jingïeit jong me ngi ïasngewnguh, jinglong lyngdoh me bun. Ai jingmaïa, jinglong lyngdoh, Mynsiem Bakhuid ban khot kyrpad. Ïa u kpu bad waiñ ban pynkylla sha met bad snam U Trai Jisu. Lyngdoh U Blei Jisu batiang pynroi ïa ki hapoh ka ri jong ngi. Ïa u nongsiewspah halor duwan, kynhun angel ki dem kyrkhu. Da jingsngewrit na bneng u wan, kohnguh ka ktien lyngdoh jong u. Ale mane ïa U Trai Jisu ha sakramen, to wan ngin ai jingkmen. Jisu ba ïeit, ngam long ba bit, ka met ban bam, ka snam ban die. Shu ong ka ktien man ngan sa koit, mynsiem kan shlur ïa me ban kmie. Ïa u kpu angel ngi wan ban bam na me, U Trai ba khreh ha sngi khawai. Ha bor phylla u la wan ai ha ki lyngdoh bakhuid jong u. mane ïa me. Bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha, A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Ha dur u kpu me don, ha dur ka waiñ me don, U Blei u briew pura, u nongpynim jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jingtngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long. Sha jngai na me nga sir, sha jngai na me ngan wir. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. To ngin ïa duwai. Ynda ngi la ïa bam ïa sip ïa kine ki jinai ba phylla ko Trai, ha kane ka sngi khraw jong ka Maria Theisotti, ngi kyrpad rit ba kin ïalam ïa ngi sha kata ka jinglaitluid ïa kaba me la kular ha ki khun jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kali jong men pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Trai halor jong phi. To U Blei badonbor baroh un kyrkhu ha ka ri jong ngi, bad da ka jingai salem jong ka Maria Theisotti, ka nongïada jong ka ri India, un ai ka jingsuk bad ka jingmanbha ha ki paid jong ngi. Amen. To un peit isynei ïa ki nongïalam jong ngi, bad un ai mynsiem ïa ki ban bud ïa kiei kiei kiba khraw da ka jingïohi jngai bad ka jingshlur ba skhem. Amen. Bad to uta uba la shim noh ïa ka kmie basotti sha bneng, un ïarap ïa phi ban ïaid ha ka lynti ki hukum jong u, bad un pynlong ïa phi ki nongïoh bynta lem bad ki trai shnong ka bneng. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 267. 267. Ko Mari Theisotti paralok, ba la jied U Blei na jrong, ban dup ïoh pan U Khun sha pyrthei. Khublei Mari ba dap jingai ei. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Jaka ka ri jong ki khun batlot, no bakhuid U Trai. Khublei Mari ba dap jingaiei. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Namar ba long ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. To isynei ïa ngi. Bro Bethlehem jong ko Maria. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria ko kmie jingsngewlem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko ki angel ki riewkhuid baroh. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.